iman bara bayit mutagasngi tongine phasha gospel jong Matthews klanong ar phusao the khot lai phunri Jesu ongkumne amdon battip yagasngi ne kapor lemne ki angel habne lemne ukhun utip tang uhpa ukren shapanga jingwai no jang Pyrthei te ngatip donbun kibaya kuslai kila phai saram seneng kila yasnga hangne ka jingela hangtai but don ru bala bul pa ki tarik nabandra ka jingwai no jang Pyrthei nget scam bane kakten jung Jesu omdon batit tang uble uhpa utip telada open tip direct if you uble uhpa dang be kikiwe yangaru yanoru what nge but ngako ben ai if you homework mata singti hable gane namar ka kten uble kan sa panshai if halor kane fi habshim gospel jong Matthews arpusan gospel Lucas arhuwe gospel Marcus khatlai ka kitab jimpan pau wat mofi ki jaga bakaktin uble ka kren ka panshai ni halor kane wat sngap wat nget kulmar yano ngetang tenjung Jesu umdon batip tang uhpa utip re namar ngetip ba ubleon sa jingwan ba arjung Jesu ka jingwai no jong Pyrthei ne kumba kibigyong ka porong no Jesu la ai lupaingi kumnong in pan krena balagane patkat ne nisem a gospel jong Matthews kalanong arpusan lai phuwei tartar latip donru ka jingruai hakolin dibenen jungi katasin te ganeru fi deban ruai lang pule lang but hangta Jesu la patai shai ayingi deban le kijingkili bawun sa kili yingi hagas ni bangin yeng akmat ka khat bishar jungu ulai lupa tamanta ka sahangi ban pandap te phi manta kine gisni ha kapor jungu ne ga jinjar ka nongon bawan shakmat ban yarab yaki badok ban chajai ki ban isnei ki kanegen kadega ka kaum bamangi ni hable ban pankre yalade na banda kane gas jing wai no jang Pyrthei ne ga jingwan ba ar jung Jesu bon ke kerteng kidan but kitab jimpan pau lenong khasau record khat ar Revelation 14:12 kidan kine gentien ni pule de kane kaba karshan bor ya kirikhu kibarakhe ya ka hukum jong ble but kibabat ya laga jinget how Christ Jesu kanege ni ha sotu shai gane but pankre la dem de daga jingtieng de daga jing slur daga jingkmen amar ble unsa ayengi gabaino na daga jingim ba rible jingi but Paulus hagashiti jungu shaki Thessalonica kalanong basan record kadwe u waingi ko ban pule ganero ban pankut tagaba pule kane ka shiti jung Paulus shaki Thessalonica kalanong basan record kadwe shiti baningkom wong kum kinegi gentin to wong to kumta to ya pentengen parlok bato ya te iwe kumba pila jule kane gede kam jingi agade por baru blay badap daga jingi jingar khu udon badni barbor pa baru khon mansim ba khoet on